Baro ngi per iwei na iwei, namar ublei ula thau kerpang yangi. I Jude menat Khyriem ru idon isap iba kerpang ba ublei nongbu nong thau ula ai hei. Lakaya I Jude hak arpun ru tarik ulaber, ar hajar arpo ar, bat nadu ba idang kelung ki kimekik pa jong I, haringkat ka yeng kesem hi baro kawai, kisdang ban itu ba ilong iba kamper, habaya nujol bat kiwei pat ki para kelung. Nadu ba idang don kumba shpo benai ilas dang ban keren, bat ilas dang ban itu bat laru ban penya per, bat jer kerteng ya ki rong, ki number nadu iwei hadu shpo, bat kumta terter. Suki pas suki kat inang he ka jing per jong I kala sedang shushu ban pau, haba I juno ka mensim, ya ki kwat paper ki ba ai, ya ki jing nang jing tip, syapang ki jaka, ki jing thau, ki ri, bat ka pertai hi berok kawai. Hayeng ki sedang ban petu yakini ki jing song tanat jong I bat ki iper haba ki yo I ba im ju kwa ya le kai kum balong lang ki wei pat ki para khlung khana henry I juno ka mensim ban tem ban puli bat nang ya ki ki bathamai I Jude isngau tanat ban puli bat tip shapang ki met peneng lani ki solar planets bat ila ban batai ru ka jing ya per jong uwei umet peneng na uwei pat Badai hakarta ba idang don tang arsnam shiteng ila yoru ya ka jing itu ya ka nikasap ba kerpang ba idon da ka bara ya ka nam ladu ha ka Indian Book of Records ar hajar arpusan kum Heprit ba Khynnah Tam ban la ban jubab ya ki jingkeli paper halor ki met beneng ki ba kanthop kum ba nyopun riutali ki jingkeli ki ba ila la ban jubab hapo ka khatsau minute sau pulai second Kani ka jing job jong I Jude kalawan ra ka jing kman ka bakraw ya ka yeng ka sem haba ki yo I yo ukun ukseu jong ki bahakarta ka padang kelung ula job ya ka thong ka baningkong kalong ru ka jing sarong ya ka jat ban riu bahaka sin ka baningkong lingba I Jude ni yo ya ka ni kanam I Jude I tharang dik ba anda ilahe inlong u astronaut bat hayeng ki tharang ban kershan bat yarap ya I ban pen urlong ya ita I jing ang nu jong I Kubli parlog yang sobhaya pi shakawai pat ka benta jong kana la pong shai ka program bakerpang jiki kena mentaka singi dan hang ni hapo meliam ilawan khnang shani shayeng jong I Heprit Jude menat Khyriem ibla job ya ka record ka ba la ai kerteng ka India Book of Records arhaja arpusan ngin sngo tho mentaka singi ya ka jingyai linti jong I nadu ba idang khna khlung hadu ba inda yo ya ka ni ka benta ban shim ya ka ni ka record na ki kimik pa jong I na I mei pa jong I ti bangin tip khambnya ya kata ka jingyai linti ale ngin ya rung bat ngin ya sham bat ki menta Kublai kon yang sobhaya pi shakani ka program jini ka bang ni ju ai kerteng kana la pong shai ni yang sobhaya pi ru Jude hello ni kong kong mo shobangin pilot si shikiwi be ki benta kum ka kami bun sin ni don shibun ki jing angnut ha bangi penhe pensani ki khon but baro ni dan la kita ki nongkom no ka jing snow ka ba le si ni snow per mo kamla biang le si ka rukom penhe khon jong ki we ka per na I we pat bat kom ta ter henry ka ka jing ya lenti ka jong phi pat ban penhe ya I Jude ti I Jude I long I khon iba pla mo la ban ong no mo naduk karta ka ba dang arsnam ilawan ra ka nam ka buram sya kayeng kasam ka jungi ti karukom penhe pensan ka jangai I te ka pher mo na kiwi pat komon si ong no kiwi ki pa ki don la ka jong ka jinget na ka jong ka rukom practice jong ki ti kum ju hayeng kasam jungi ru ngi don la ka jong ka rukom le ti kum ngai I Jude naduk ba idang ret impat nang ban keren ngatrai hinreu benai ka tu ka por ngala sedang ban pen I ka flashcards katu ka di ka jing sedang ti nga yaslok ba ilok mo nga ong ba ngamkwa bon re si ki khon in a normal way ti nga li research conduct kan soi mo ti ki ong ba ka research nga lak ba ki klung hi ki don kataka
ka memory ka ba clan ha hapor na do ars nam shapo kamut da pila ban pen he eki hakarukom ka pede hakapor ars nam shapo kamut kila ban tackle anything in life later on te ngayat bit da kata ka believe ken te ngai is kidan sa wiki programs mo hapo internet ngapet te ngalap ba kila long successful in many kids te sedang kenya kata bat iluhi te thiet ki flashcards ngapen i but mo initially kam ngim yo ka respond na ina may dang he's too small ba in pen imo kanu ko response tikat ba dang he ngilap ket ila nang ban keren dang kloy ba as compared na bang nga don mo ki bang itho ki bang ret kon lang I Jude I naduk kapol ba dang ret nilai mo ba compare negative kilo te we know that katuka program na ni katuka jingle research katuka jing penle kajung iban lakas ni kaya rap bahai te we continue with that ni introduce ni expose to all kinds of information te kum tahi kaya hadukat mentau tu ni dang pen ibet ni continue with kan ke process ni it's never ending ni keren ni kum mi ibala he we treat him as an equal kan but along kembali perang ba kembali perang ba there's nothing ba ni can ni but he's not capable Take for example when it comes to calculators ni use calculators mo to dengi kenjing ken ni ai lang ni pen ki symbols ki signs ni ongpet plus minus ni la hikai tingi pen multiplication kum no ndi tang kataru be it anything pet dengi shat ni pen ipet ni haban the upiat ni haban bear uren son ni haban bear ka he knows ka basic way of living our life ni la tip kalong kumno ka jing snow jong pi kum ka kami mo hamtam ba ilawan ra ya kanika record ha ka yang kasam mo kuman jong no ha irta ibadang kena ba kum ni le si ki babun mi pangi ang mut ba ki kun anda ki la he la san kinon ra ya kata hendre hakarta ka pa idang dan le si tang ars nem shiteng ilawan ra ya kanika record ha yeng mo ka e ka jing snow jong pi halor kata mengi kung kayong kasam kam ta mga kakimi mo ni adap da pamansim ka jing ngok men ning kong ning shop ti ni klampoy perkat bahkan poy sudo utama upot ti ni persyang mo when I came to know about kanika India Book of Records I applied mo ngaklam don any expectations ngam tip ila ne imla ne tamangi show apply na ba ni iba I pair I compare I don mo kata ka capacity mo tingi apply ti hapo ba I jump it's a long process mo haban up tining kong lingi klam kami lanti show tingila ngila klet la ka klet na to hadu da kala poy ka email kin ba I la yo mo ya ta na ngila da pa kami si po jing sngok comment te ngai thu hayeng te bor kho ngila comment ngila ya result mo ya ka jing yo jong te ta hi kalong ka ek ba ka pa snow klo ko mangin chu ong no mo la da dang ha ini irta ila laban pen I shaya kata ka jinglong phla ka jinglong pher ka jong I kong label ngi kwa ru ban so thu ba le si kuma pi ong mentan mo ila sedang man keren na du ba idang dan tang haki padap snap ko jong mo idang dan haki benai but ka compare le si ban ya nu jor ba ki para khlong ki ban ka ju ka bertamu ko mai siki pat ki le siki jing pher ki ba piu I kum ka kami hai kon kai ka jing pher ka bangai ite ini ikna dai da fi ai ka kon in shongbet in pet ti in keliru ti 3 years old mentai dan ila la ban puli tek ka kon dangi ai I ka kot ila la ban puli mo ti menta ti ila puli tangba hakpor ka kerta ka ba ars na me ikum to im skung tanat ban le ka sabar vi ai ko ka kot vi ai ulet ne ukulom ne in shong bet de ki kenta in shong te ngila introduce mo ki kot ikum to in wan ra ka kot in pha pule na kum to te ikwa kan man ikwa ban tem hon ti da iyo le ki kot ki ba deal bot ka space universe ki stars ki solar system kam so in numbo artan hadu bangila that kelamangi he'll go on ilong kumta kata ka jing pher hai mentai la le school ila le school ban piong ba idang
ila yo lais nam karta ila yo stang le nursery menta ila le ka ile si ka jingkala kong label ka ba POE pat menta haba ila le school kumle initially po bi lit school am nganya thu ipi ngatrai im skong tenat nama yam shaba palat mo ti ni perkhat yo ka de ka environment ba hapon shop hop I mo hap along adjust haju tamo ti dala hadien ila ala bon kop ya kata tang ba di wan she yang de he doesn't say anything about what happened at school da fikili mentaru inya thu iki perlong inya thu ye imam he adores the teacher mo he class teacher tang ba inum ye thu what does he do at school I only came to know am dang ala let chapo ka parents teacher meeting hapo bangalet ngala ngong lama namar ba ka kot ka badi bon pendap baro shisnam ila ada pendap let idang slek April menta Mei June July ila adap let ila thok let te kata ken kit has tangba I don't see any kamut bonlong bapla ken hado kata-kata tangba ila khamlong discipline hi khendat mo ila kham ila nang bon roi dengi pha jana gana gitu left right left ila nang te ka tefen ru ila nang bon bam hi to nang ta kuma pi om tan mo ka ek ba de ben pendap le si bro nam ila pendap but kuma ni pi om mo ilong ikna iba compare le si ka ek kuma ju ong no ka jings ngo jong kino hikai haba ki i namar kuma ju ong no kino hikai tamo ki haba kat no pongo ki kana simpai but iwe ikna i per ya iwe pa ti kimju hato kino hikai kimju ai kata ka jings ka jings ngo ka jongki kan ti hapo mga lecture school ti ngai kendo I class teacher mo jong I ti ngala keli ngala ya keren mo bat I ti haga jeng keren ka jonga bat I ong ba I ro ba I jut I ong his outstanding in everything tinga keli mo yo idon kano ka disadvantages how I could drawbacks yong te he has no drawbacks he mingles with everyone idon social skills to idon dafikili I am his friends with everyone ha class kita ki bam keren ru ya I ki keren namar ba I kena I balong jolly fi di keren I you bet I smotenat lot ya baro ti ka jing ban thok ru ila nang ban roi ru I participate ki activities kat ba ki pha school I sim ban ta bet ti kam don kanu ka jing you mon school ki ya ro bhai I ti kong ku le shibun ya ka tu ka jing sam jong phi ka jing ya lenti jong phi kum ka kami thank you so much people te palok kum tu ngi osngo ye kong label Khyriem ibla sami ka jing ya lenti ka jong I kum ka kami bla pen he pen sani I Jude ngin persang banyak ren bat I Jude Khyriem shikentin arkentin how are you I'm the record holder. oh you are the record holder my dear pilang kum no Yang kumna. Piklan. Teacher ho. Pilali school. So my dear, are you the record holder? Yes. Yes. What do you love the most? Planets. Planets. Pi best ki ha planets. Ki planet you ba pi best na po ki planets baro. Which planet do you like the most? That. That which one? Jupiter. Jupiter. Oh wow. So, what is the smallest planet? Mercury. Mercury. Where did you learn all this from? Mommy taught you? Yes. Yes. You learned planets and other games. What is your favorite color? Red. Red. Why do you like red? Because Yes. red is my favorite color. So squint. So, do you have friends in school? Yes. Yes. How did you feel when you won the record, when you became the record holder? I'm so happy. You're so happy. Huh? You loved it that you became the record holder? Yes. Oh, yes. You made your parents proud. You made mommy and papa proud. Yes. Yes. Please name me some of the planets. Hmm? Name me some of the planets. Planets name. Yes. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune.
Can you show me? You'll show me? Mercury. Okay. Venus. Wow. Wait. Earth. Mars. Jupiter. Jupiter. Saturn. Saturn. Uranus. Uranus. Neptune. Neptune. Why do you love the planets a lot? I love it. You love it. Yes. Can you show me something about this? Can you place it here for me? Oops. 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 Place them here for me. Mercury. Venus. Tell something about Mercury. It's the smallest one. Is it? And what about Earth? It's the only planet that supports life. Oh wow. And Venus? It's the hardest one. Okay, let's move on to Mars. Tell us something about Mars. It's the red planet. It's the red planet. Okay, let's move on again to Jupiter. It's the biggest one. It's the biggest one. Saturn. The planet we got rings. Yeah, it's the only planet with a ring. And then? Uranus. It's the icy planet. I see. Neptune. The farthest from the sun. Oh wow, you are such a smart boy. Thank you. Thank you, Jude. Welcome. Te palo kum tu ngi yo ya i Jude ba ilala ban pen i ngi kat tu kat ni ki benta jong ka solar system but ki planets kum no ki pair na iwe mentangin ya persang ban kren but i me i pa i jong ki but kum Jude ban sngo thu ya ka jing sngo ka jong ki Blake kong ku jang so bhai Khúc đi phía man la ka long yeng mo man la ka long yeng haba ki khon ki ti ki la he ki la san ki la sang la ka yeng ka sam la jong barok khat ni ju ang nuat ban yu i ki ta ki khun ki siu ki jongi bangin pen he ban san ye ki mo ngai ka long kum ju ya phiru ti kong le si phila man batai le si ka jing sham jong phi kum ka kami e jong i jut haba i he i san ka i ka jing sham ka jong phi Chúng xem trong ngã tê i chút i long pair hi na ki we ki para khana na ki khuôn nga la yo ki khuôn mo ho i kham sala i start i long ka cha bieng ru long ka pro ba te kan ba ong i la man bat i kan mau bet ya ka e ka ba i ni batai ni kren de yo planet slate i da i ba na do ba i dang khana ha do man ta ho i qua vậy bên này cái tu cái planets man là cái gì Hoy. Haba iyo ya kanika India Book of Records. Kalong ka ka ba wanra ka nam ko buram amtang ya ka yeng ka sam ya ka jila ru bro ko mo ya ka chai ru bro ko kham tam haba idon hakarta ka padang lung ba ko man chu no kum ka yeng ka sam kham tam e kum ka kami e jong i sa sen pat ka jing so jong pi ko số sát rong số ngộ cái nhiều play rồi mà bảo ai ni đồ tàu khuôn ubasta và xem phăng vàวันrãi cái buram cái nam ai yên xem bắt được cái chân lai hero bảo cái way số tân nan so nan le si ki ai thre ki jing ang lut ki jong phi ban yo i ba i jut haba phi ong ba i long compare ban ki we ki na le si ka i ka jing ang lut jong phi le si kum ka kmi et ma ban i ba in he insan ba in long kum utau jai brio mo andai la he long dia cái chân ăn nuốt nghi cái mấy ít tình quái hi cái bao khuôn on kêu sẽ phăng on yo cái chân start cái chân năng cái ba khăm pura on tip sngi on tip yêu play ubreu mà on ria cái aquar cái buram cái long on năng kêu irat ha cái baro kiliang cái aquar cái buram cái chân năng cái chân tip cái chân pule na dong ha dong
ku boleh shui bun kong tak apa copi. tập lấy chi Di parlok mentang ini apa sih iba Richard Carpuri ibu long ru eating shop haki film kasih beper naduk ke yaudu haduk ke lengkah beneng pat ki babun ki bakentup kumba ar pau tili ai mangin tip su ye i bat ya ka jing so jung i halor iksiu jung i aling ini apa sih mentang Mama ngi so komen ba ngi yo kan kalat man dan bat pi kom ni kin diat ngi ni pai kom pi labatai mo ba pi don benta ha kini ki kam ak pelem mo kalong ka ika sap ka kerpang man dan ha kini ki benta ba ha ba pi yo i ba iksiu jong pi ru i don ya ka sap ka kerpang le se ka ba ya per ha ba ya nu jor ba ki we ki kana ka ika jing so jong pi mama Just ngau từ ngau man bahai kan nyo i lo jong kun xiao ma ba start ni hai ni i por i badang asnem khan lai banai asnem phu banai lo ra ka nam go buram ya yeng gasam but ki brio ro ka chaba like ki kli so tu di kun xiao jong pi ade te sno sarang ni kumbang ala kali mene ye i me ye rumah baro kum ki kimi pangi angnut man penhe pensan ki ksio man yo i ya kata ka jing he jing san ka pakka but habangi pet ye i ju ni yo i sha ba i long i ba kham pher i kham shalak i kham le se kham nang kloi nan ni la rangi pedon kam la tin nong weng ong ki fast learners mo le se ka jing sham ka jong pi mama haba kat ba i nang he nang san ki le se ki jing pher ki ba pi kom uta upa e pi yo i hala ik siu kan ka jing yo i jong na te unik na unik lung udah pher ni ki we ki parak lung barokai ka ba kong san e jong u galong bo udan interest tang ki planet solar system te lada peti biru unum kwa ban i ya kai ka eru pen i ba ya solar system bagi planet kini gitai lada pi tit ka ru tit ba ka kot by day bat ka solar system bagi planet te ka jing thang jong u na du menta u ong ba ngakwa man long astronaut aku ngi ong nan saya lam mi ik pa ik sa umas te ka ta jing kwa jong u na du menta nang rip da spek menta nang rip tang iba imat ula ban koi sa kata yu kalong tang mangi ki kimi ki pa ban nyalam dan ti u tang kata nama kumpi omentan mo ka tu ka jing thang ka jing anglut le se kala don kala su thit lupa na du menta idang lung bha ku man siong mo bat ngi kermen ru bale se ta ka jing yalam lenti na yeng na sam pin la ban pen poi ye is ta ka thong mama kan dia rungin pai shaka benta ka ba ki ai le se ki jing angnut ki jong pi kumpi omentan ba pi kwa man yalam mo man pen jami ta iksiu shaka ta ka benta shaka ta ka thong ka ba i angnut le se ki bai pat ki benta ki ba pi angnut kum upa e jong i man yu i ba in he insan kata ka bakong san ka ya jing kwa jong ungi kwa ba un da poi chu ta ka thong but ha jing embryo dai pat tang kata ka jing embryo ka bakong san e ka akor ka buram tengi kwa ban pen he pen san yu ha ka jing tibrio jing tiblai ba un bahak sabalik sabawan unang ban buram ka tien ka tlit ya ki paralog ya ki no hi kai nei ki no ki nong yalam but im kwa hi ban ba mau un yalang bat kiwi khna ban penjot ya jing em ya kata kamut kani perthai minta basniu ingi hap dongong ya kata ban pek ya kata bong like kita kalau minang hap ya sendran yu bat kat sabat hati kejap kat bangila ku boleh sibun rumah mo ku por ke jong pi leis bun firu te paulo mentangi dan hap teng jingi ya iba Eric Bruce nong kendri ibelong ikpa jong i Heprit Jude ngin persyang man so tho nakaliang jong i kum kupa ki ai ki jing sngo ba ki jing syam jong i te ba ngi priang so bhai pi but ngi so tho ba kum ki kmik pa kalong ka jing sarong ka ba shika dei e habang i ki khon ki kiu kham tam hai ir tai dang lung ba kum ni ka ele si ning kong e shabangin phai ta ka benta le si ka jing sngo jong pi ka ba pi syam kum ukpa ha i khon kat ba inang he nang san nên con mình sharp ở thế như mình pa như ai ngộ dụ ble try cái làm thao hi ubla ai hi cái này cái sắp hi nhà nằm tại khuôn chung ni bật công chủ bộ pun ai hangi hiru cái mình mà cũng nuôi bằng những thu bằng những xem
ya kan ni ka sap ko jong ibi idan te lengba kan ni hi ka jing kur khu jong blai trai karat ni le bat ni ya trish tom mi pa kum no ngin pen i kum no ngin kai i phang ni ki met banang am tang ki banang re ya ka map of India ki map of the world ka bun ni bi nang inju jungi te kum ta ni kong ni sha ta bin blai trai karat nang thawi uba ya lam nanti yang ni bat i khun jungi ban long do kan ni bi injo sai kan ni ka record holder nama aku menci ong no mo kembala keren menabi kong label ro I compare na ki bagi kelung let's see I come step ban tip iki la ni step ban nang la ni kita ki fast learners ki bangi ong ke ka jing sham jong pi ha kata ka benta kum nga pa bang siot wat la mangarong ali tre re ta kidan ki benta bang mangarong asim ta mu pa te kum ta ha ka jing sham ka chong ha kum pa ngai I jut khun jungi I kloi ba ban bat ki kum mentai la nang kham he ye ki jing roi smut mentang ngan kum mangau pa ngan roi tang sekentian kemut la yo bat lut hoi la pen but lut te menta la lengo sa kini kisni bal adab ru ni la lengo isu batai la batai number phone jong ha ji kimi la ni ong tang sin union number phone jong mama union number phone jong papa te tang tahi kum la sai are da kali la ndat number phone ru te kum ta tingi kerman hi ba in nang ne ma kan he jing long ibjut ru te ai ka bamanta ngin sui kan ngin pha school kemut in ya ka pis la jong ngin no ban stress than ma tong ta nama teng mo ha ka jing kwa bakin nang no but teng ngi long kumba le juwa ya ke mo ho tinga trai ka don ka porte ya ki bro kendiat ba ka jing snow jong pi haba yo ya kan ka record ban ke ka jing snow jong pi ngim la ban len ho ka jing snow sarong kan long ko wei ka jing snow ngo le se kan long ko wei henry ke ka jing snow jong pi ko mu pa pat ban yu I ba ini I Khynnah I Heprit I badang lung ba hakarta I la manon rai kanang ko purom kum le ha ka jing snow jong kong pa te ngaso komen hadu kata ta ma badru snow lungo hiru ba 4 ju snow kum kata ba ma ba kum I khun jungi man ta dang ars nem la yo bad ya kan ka kot so komen snow sarang hadu kata ta da ya surok sin style kyong fifi de pa jut ma itu I pa jing tu khlung ba yo kot ma ha dai ha phi le amno tang ke kan lim ta tum ta snow sarang ta gen ha ko pleshi bon ba ta ka po jum I Jude menta in puli poetry no mo nam ta jini mo ta puli poetry no Jude Poetry. how Adran kisah sam mayang balik bestam yakin asur pa nakam nukim ngukla bestam ngajing bam rewa dan beskam meski kisah kelang kakak kiwai pelang wow the Father, Son, Holy Spirit, Amen. A Father who art in heaven. Close your eyes. A Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, will be done on earth as in heaven. Give us this day daily bread. Forgive us those who pass against us. We answer to temptation. Deliver us from evil. Amen. Holy Mary, Hail Mary. Hail Mary, full of grace, and with thee, blessed the thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, and the hour of death. Amen. In the Father and Son, the Holy Spirit, as was in the beginning, and so we will remain. May His sins be blessed, and your teachers be blessed. In the Father, Son, Holy Spirit. Amen. What are you eating? Stop. You like it? Yeah. What color is soplang? Wait. White?
kalong ke eka basngotenat ha bangi yo ya kalat ban yo sngokum tu neki make pa na i meit pa it jong i Heprit Jude ya ka jinya lenti jong i hadu ba indepoi sha ka ne ka benta ban yo ban bat ya ka rekod bat hooi kumbakila batai ka lesi kalong ke eka bapla bat ka eka ba pair lesi na ka benta i Heprit Jude ba indon ya ka ne ka sap ka ba kerpang bat hooi barok ki khulung ki pair na iwe bat ka rukom he rukom san ru ka pair na iwe i khulung she iwe pat bat ni kermen ba ka jing angnut jong i Heprit Jude ba ban poi sha ka thong ban long kum ita i astronaut in sala man pen urlong hakawai pat kasngi te parlok hadu minai syambyang hakawai pat ka benta jong kanala pong shai khubeng pri baro